khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. U Myntri Rangbah Duh barim ka Japan u Shinzo Abe u la khlad noh hapdeng ka jingshah sumar hadien ba u la shah siat ha uwei u briew katba u dang kren ha kawei ka jingïalang ha nongbah Nara ha ka step Sngi Thohdieng. Ki lad pathai khubor na kylleng ka pyrthei ki la pyntip ba u Abe mar ïadep shah siat u la kyllon ha madan bad mar mar la pynkit ïa u sha hospital. Ki bor pahara kiba don ha katei ka jingïalang ki la ïoh ban bat ïa uta u briew uba la siat bad la ong ba u dei uba la 41 snem ka rta. U Abe uba 67 snem ka rta u dei u nongïalam ka seng Liberal Democratic Party bad u la long Myntri Rangbah Duh la arsien kata ha u snem 2006 bad hadien kata naduh u snem 2012 haduh u snem 2020 hashwa ba un hiar shuki namar ka jingshitom ha ka met. U Abe u la khlad ha ka por kumba 5 baje 3 minit janmiet hapoh ka ri Japan bad ki doktor ki la pyrshang ban sumar ïa u kumba 3 kynta eiei.